Kohanmen ko para ha kamet ke jungi kumbang yong haktin nong wei ngidon kine ki santali ki sensus ke bangi ong santali kita ki bor jings ngeu tho bat yos ngeu ha ka jing em ka jungi ngitip ikine ki san hanrai menta ka sngi ngiyo i bat yos ngeu ujisu ukren lai tali kita ki dokot ki bakong san jong ka benta ka met jungi ki breu ka wei ka donut ka bau jisu kran menta ka sngi ka bar ka dei ka skor ka jungi bat ka balai ka dei ka khmat ka jungi habangi pe yala ka jong ka jing em ngi pedon kam man ka klimat ya ki ne ki lai tali ki benta la ne ki de khot met jong ka jing em ka jungi lada ngim don ya ki ne ki lai tali ki de khot met ki bau jisu kran ha ka gospel ba menta ka sngi ngilong kita ki breu ki ba ana ki breu ki baduna ha ki de khot met lada ki khmat jungi ngim yo i ngi ong ubreu ba mala udon kam ka jing yarap udon kam ka jing sha sumar udon kam ban sha ka daulenti da ki weipat lada ubreu ubom don kishkor lane uba duna ha ki khot met jungu ka skor udon kam kumju kumbau to ubreu ubom don ki khmat bat kumjuru ubreu bom don ka danut hoj baro ngitip ngidon ka danut lada ngim don ka danut ngim la ban im lane ban khi lane ngim la ban yaj ban yeng ban lay e ngim la ngilong ki breu ki bayap no khlem ka danut ngidon ka danut hanrei lada ka danut jonga ba jongpi kam function bha lane kam trei bha ja yu yengi ngim la ban khi ngim la ban ei ngi ha ban su song ngi ha ban su thia ngi ha ban dipen ye ki wei lane ban shania hakabor jong ki wei pat ki breu den mata kana menta kesngi ki don ki senran ki bawan ki wan chu jisu ki kli ya kene kai jingkli balei bau jisu kren man kapor da ki farsi balei jisu kren da ki farsi umju kren shai balei hanrengi yo ipat bon sin haba ki breu ki wan ban kli ye ke jingkli ujisu umju ai ka jubab ka basai kedar umju ai ka jubab ka bamaki ki snutu hanrei ukli pan ban da ka wei pat ka jingkli lani u ai pan ban da ka wei pat ka farsi hanrei mata ka sngi pat ngi yo i bo ujisu kran shai balai ujisu kran ye ki da ka farsi namar ba kahima oblei layatu shai happy but mapi pim jam las nutu ya ka e ka jumut jong kahima beneng lane ka e ka jumut jong kahima jong oblei den mata ka dau ba ya ki skor jong ki la sa tap telop da ki jinglong ki jingman jong kane ka prathai ya ka danot ka jong ki la tap telop da ka jing sneu jong kane ka prathai bar kumjo ya ki khmat jong ki lapan berie da ki ne ke jingman ki jinglong ki jingdon jing em jong ki bat jong kane ke prathai der mata kdau ko hanmen ko para manga mapi ngi don kam ban pen khuj bha ya ki ne ki bakka serngiu ya ki khmat jongi ki bakka ya ki khmat jongi ba pen manla ya ki sko ki ba pen kelut ya ki sko jongi bat kumjuro ban pen khuj ya ki e ki ba penjaklia ya ka donut ke jungi ladangi kwa bersnutu ya ka e ke bautra Ukraine ko hanmen ko para ningkong na sabe ngi dei bandon kata ka jings ngeuret ha ka donut jungi ban ngap yeu dei tang ban ngap yeu henre ngi dei ru bandon kata ka donut ban mare da ka jings ngeuret ban let chakmat jungu lane ban wad yeu ladangim don kata ka jings ngeuret ban wat yaw trai nginam don kata kabor ban snutu yu kane ka bau jisu kwa yang abadapi pen kuchwa ya ka ei ka ba penjaklia ya ka don ka jungpi de mata ka daw manta manga mapi marwai ngi ha ban pej bat khmi bat puson ya la ka jong ka jingem ka ei baka ya ka don jungpi ban wat yaw trai ka ei baka ya ka don jungpi ba penlong ye pi uba sarong lane uba khlo uba ma pi pimla ban pen kho ye ka danot ban yo i ban wat yo trai ha ka jing em ka jong pi
kane ke botrai u khot yang abadi pi menta kasngi bat kum juro pe yala ka jong ka jing im ka ke baka ke skor jing pi ban yos ngeu ya ka sur ke botrai ukren la ne upasiau ya pi klempe botrai ukren upasiau yang abadi pi leng ba ki sur ba per leng ba ke jing jia ki ba per leng ba ke jing ya kendo jingi man ka klembat man ka sngi utrai ukren upasiau yangi henry ka ken ka baka ya ki skor jingi bangim la ban yos ngeu ya utrai yola se kumbangi tip kane ka prathai bamanta ka jing huri hura jong kane ka prathai jungi yola se de ke jing roi ki bamangi ngisngap leng ba ki tip leng ba ki mobile ke jungi leng ba ki tv leng ba ki social media jungi yola se de ke jing sneu ki ba one tap to lup hakis ko jungi yola se de ki ne ki ba penka ya kis ko jungi haba do bangim yos ngeu shu ya ke sur ka ba trai ukuran den matagrau purpose perkhat bat pusan bat pekmi ki kita ki baka ya kis ko jung pi bat persangken ban kan ria no ya ki na ke jung im lada ngim pen kan ria ya ki ne ngim laban yos ngeu ya ke sur ka jung trai ban ngim laban pediang ya ke bau trai ukuran hanga badapi habangim laban yos ngeu ya ke sur ke bau trai ukuran habangim laban pediang ya ki leng baga jing ngap ke jungi ko hanmen ko para nginom laban yo ya ki jung ke jung trai berkum juru pe pusan khmi yala ke jung im ki ba kasar ngeu yang abadapi ban yo ya kelanti ban yai kelanti ke babet ke bayalam yangi sakahima ke jung blai kelanti ke basida ke bayalam yangi sakata ke jingsuk jong trai lane ki jingai ke jingkerku ki bamangi ngidon kam ha ke jing im hapo ke ying ke sem ke jungi yole se don ki bapen ka sangiu ya ki khmat jungi hanrei ko hanmen ko para lada mangi ngi khoid no kadanot lada ngi pen khoid no ya ki ba ka sangiu ya kibor jing saskor jungi klempe ngila ken ban yo ban pen khoj ya ki ba kasar ngeu khmat jungi bad habangi pen khoj ya ki ne barolai tli ki ba kasar ngeu ya kadanot ya kaskor bar ki khmat ke jungi klempe ngila ban yo yaw trai ngila ban yo sneu yo ku trai ban ngila ban pediang yo trai ha ke jung im khnang bamanga mapi ngindap ngin biang hala ke jong ke jing im breu bad hala ke jong ke jing im kristan ke jing im baru blai jungi ngi duai kain na ke banta kine ki jing ha kane ka mas ke bakhoj makhnang banga mapi habangi lek lagi jong ke jing trai ha kane ke sngi ngila ban jit kito kiba kasr new ya ke skor jungi ya ki khmat jungi ya ki donot jungi ban ngila ban kan ria ya ki ban ngila ban jit tang ki babha ha ke jing im jungi and your Jesus Christ.